Ki accredited social health activist ne ki nongtrei ASHA na ki shnong bapher bapher kiba hap ha ka Mawkynrew Block bad ka Mawryngkneng C&RD Block ha Mawkynrew Constituency ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen bad ka jingsngewnguh ba u MLA ka thaiñ Bah Banteidor Lyngdoh uba dei ruh Myntri Sorkar u la shim ïa ka jingithuh ïa ki kam ba khia ban pynkup burom ïa ki mynha ka sngi Saitjaiñ. Ïa ka jingïalang pynkup burom ïa kine ki nongïakhun ba ha khmat eh ym tang ïa ka jingpang COVID-19 hynrei ha kiwei pat ki bynta jingtreikam kiba ïadei bad ka koit ka khiah ha salonsar ha ka imlang sahlang la pynlong ha ïing dorbar shnong Thangsning ha ka jingdon lang u Bah L.T. Tariang, BDO, Bah T. Nongkhlaw, Sordar, ki nongkitkam shnong bad kiwei kiwei. Na ka liang President ASHA Mawkynrew ka Kong Sorilang Marboh ka la pynpaw ïa ka jingai khublei ïa u Bah Banteidor Lyngdoh uba la shim ïa ka sienjam ha ka sien kaba nyngkong eh ban sngewnguh ïa ka kam kaba ki ASHA ki trei na ka bynta ka imlang sahlang bad ong ruh ba ka kam jong ki ASHA ka kham palat ban ïa ki ambulance. Te ki la phah hangne haduh mynta kam pat sei te ki soh ki ruh pat mih. Te lada ka sorkar hi ki dang sngap lynti kumne ka mut ngi hap ban ïaid biang da ka jingïakhih kaba kham jur. Te na ka liang jong nga ba dei na phi la don lang hangne ha ka kyrteng jong ka Meghalaya ASHA Workers Union bad ha kajuh ka por ha ka kyrteng jong ka Mawkynrew Block hi baroh kawei nga sngew ban ong halor kane. Phi la long kum family members jong nga, ynda mynta phi la long kum paralok ba ïajan tam ngam nym sngew ei ei shuh. Kyntait shi kyntait bad ïa phi ba phi dei ban ïathuh beit sha ka sorkar ba ki ASHA jong phi ki thngan. Ba ki ASHA jong phi ki thngan, ki donkam. Ba ngim nym donkam shuh ïa kata ka jingkyrkhu ba wan na shalyndet namar ba la tep donkam shuh ba. Te ka mut ha ka por ba ngi dang im ngi dei ban ïoh ïa kata ka, nga kum da equal pay for equal work ma. Ka jingtrei kaba ïa ka por kein da ka kam jong ngi namar ngam dei kumne sarong da ki ASHA jong ngi ngin ong phi ki la palat kim don kynta shuh ban trei. Kim don kynta shuh ki hap ban mareh ruh 24 kynta. Ta ka daw ngi la dei ban khot ïa ki 120 ambulance. Dei shuh ban 140, 180 kynta ter ter. U Bah Banteidor Lyngdoh haba kren ha ka jingïalang kum u kongsan u la ong marsien rung ha ka jingïalang u la ïohi ba ki ASHA ki la wan bah ryngkat ki khun ki kti ka long kaei kaei kaba ktah ïa ka mynsiem ban ïohi ba ki kam kiba ki trei ban wanrah ïa ka koit ka khiah khamtam ha kane ka por COVID-19 ki kheiñ duh ïa lade bad kim pyrkhat ïa lade ïa la ki khun ki kti ne kiba ha ïing ha sem ki jong ki. Te dei na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ba na ka liang ka jong nga ngan pyrshang katba lah ban ïakren bad u Chief Minister. Ym dei ban ïakren shuh bad ka Health Department. Mynta hap ïakren bad u Chief Minister. Namar phi, phi dei ki nongtrei lyngba ka NRHM. Dei ne ym dei? Te kane ngan ïathuh ïa phi ka dei kaba la buh da ka central government. Phi long ki social activities. Dei ne ym dei? Na ka bynta ka health. Kane ka dei ba la ithuh da ka liang ka sorkar naduh 2006 da bakla. 2005. Kane phi. Ka dei ka kam kaba la jngai naduh 2005 bad mynta la 2019, 20. Te hynrei kane ka kam ka shu ïaid beit kumne. Kam don kata ka jingsiew kaba biang. Kam don kata ka jingpyrkhat na ka bynta ki ASHA ne kumne. Kane ka jingdemand ïa ka honorarium ka dei kaba shong nongrim haduh katta. Ïa ban pyrkhat ïa kane. Hooid. Lada ngi ong ngi lah ban pynlut ha kine kitai, ha ki construction, ha kine kitai na ka bynta ban tei ïa ka state ka jong ngi. Hynrei ngi donkam ban pynlut pat na ka bynta ka jingdonkam ha ki primary sector. Ngi donkam ban pynlut na ka bynta ki health sector. Ïa kita ki ba phi health worker ba hep ban pyrkhat. Shano kin poi kine. Kine ki baroh namar khlem ja ngim sngewthuh.